Ka East Jantia National Council ka panpaw ka jing ngau khia ka bakrau halor ka jing le shiliang khmat par ka jing I khun swet jong ka sarkar jala hapo ka jing alam jong ka party NPP ya ka East Jantia Hills District haki babon ki banta khamtam ha ka bayade ka jing dan kam ki jaka sumar nongpang ka pulie puthi bar ka roi ka par jong ka district dang hakini kisngi menteri rang ba ka jala ukon rat ke sangma ula pli pat ba ya ka M.Ed bar ka Girls and Boys Hostel hapo Garo Hills bar pelat hadu kumba khat phra point sau crore tengka ka scheme lengba ka supporting human capital development project nakaliang MLA umashit lang pale haus nam 8000 arphwe ula pan pau ru yakani ka jing e jugi pat ba hapo ka yeng dor bar thawan hendrei ka bas ngausi ka long ba hadu menta menne ka sarkar kadang le matla bat le shiliang khmat yaki jing e ka baki nong shong shnong jaka than sumer saipung bat nong khli ki atun khu namar ka jing sneo palat ka surok ka EJNC ka kentui menteri rangba ban phailam ki khmat ban kentiu ya ka East Jantia Hills kumbala le iki district halung Garo 8000 arphwe nakaliang jong ka kinong ilam jong kipat ba jong kisau chnang ki ba kentup ya ka pala kse muknor bat khanar rengkat bat ka EJNC Sumer Circle rengkat ke jingkershan jong ka EJNC CEC ngila pelong ya ka jingiki lene kum ka black flag rally hapo kleriat kum ka dak ban penpau saka sarkar jela ya ka jing sha ikun subet jong ka te ka thain om tang kataru adin ka jing ya rally ka jongi na kaliang u MLA ka thain uma shitlang pale ula pensngeu ru ya ka ne ka ju ka jing hapo ka jing darbar thawan ha warjar arpuwe por balong ka budget session handrai ka basngeu si kalong ba hadu menta menne ka sarkar kadang le matla bat kadang le kulut ya kini aka kimat jing dawa ka bakaseng kalabu akmat ka sarkar om tang kataro nadu usnam arajar khatsan kawe na kiseng bahalang na po rilom Jantia ka Jantia Student Movement JSM kala dawa na ka sarkar jela bade ban wanra no ya ka Government College hapo East Jantia Hill District hendrai ka sarkar ka shulak menti bat ka susngap ya kene ka jing dawa jong kipat ba bat jong kiseng na po East Jantia Hill hendrai ngidang syo isyan hakini kisngi ba nakaliang menteri rangba ka jingte ya ka Government College hapo Garo Hills hapo William Nagar kalayat syashat chakmat ta ka e ka bang kwa pan penpau hang ne kalong bangihi nakaliang ka EJNC ngi penpau ka jing persya bat ka jing snaudiau halor ka ni ka jing le khonswet bat ka jing e ben jong ka sarkar ya ka district ka jongi khamtam ya ka East Jantia Hill District ka sarkar ka don daki pelat spak klur ki skim ban pentrekam hapo Garo Hills na benta ka development jong ka te ka than handrai bale kani ka sarkar kamla ban pun urlong ya kini kimat jing dewa jong ka district ka jongi khamtam ka bede bat ka residential school ka teachers training center ka Government College bat ru ban sanction ya ka skim na ka benta ban maramot ru ya te usurok jong ka than sumer uba penisok seduk sa saipung nong khli bat kumta terter